UMLA but MDC ka nongkam kusansi ba lambor malangyang ubade chairman ka state planning board ka sarkar jala ula pan pawi jisokia na maba bon gilong yang khamtam ki bodok ki bakdo ki kalakit ram na kadaw ka jingwan ka klam covid-19 uba lambor ba ajingkran ha ka jelang sam jingrap ki marbam si gilong yang ha ka snaw smen ulo ong ba udap ka jisokia bat ka jingpai ka donot haba pe ekini ki jingja na du usnam balale hadu mentaw usnam ula isibon ki ki jinge ba ki ba ki yakando nak por sa por shushu ulo ong balang ba ka jingmat jinge jingpa bon na ka khlam ka panjaw mat iki phau teli ki long yang sem ki bodan ha kusansi bat ha ka jalahi boro ka wei ha ka juko por ka ni ka khlam kala penyam pensongsi bat kala pendukut iki babon ki mensiam ki bakodor bat pan penkit ramru khamtam ki long yang ki boduk ka benjan lamba jong ka jing ma tui ka nei ka jing ya kanei ka khlam ngani thu ife kala penjau umat ya ki phau teli kilong yeng long sem ki badan hapo ka konsusi jonga bat khamtam hapo nei ka jala bat kumju ikari hai bakui nei ka khlam kala penyam ka pensusi kala kani no kala pendukut ki mensim ki bakodor kala penkit ram kilong yeng ki babon ba kilong yeng ki banganang napo ka konsusi la jong ki bamput dei mput khmi lante bakin lei na ni ka slapathe hanrei sipet pinyo sungo wa ki don shu kan ga daw khlat na utaw covid khat khandai yang ha ni por bani thu I fe prolo baro godon ha ni por myo bandiam ha ban mare no step tiang sau baje san baje put ko yeng mi lai baje ni thu I fe ka sosi ka so thang hadu kata bagadon goi ka long kame ha pdeng jong ka jing armiat test eka kayo positive kira na wonder it na po like gor ban nei ban bu sipo hospital sarkar po hospital sarkar kain ga bajia ki dan jingthi dan oxygen dan kamera shu dan machu watang jingthi ban penthi ita ki nopang ra sipo penis das ki ong kaju lei po civil kaju lai kan ta pensiang ni ta kamet jong ta wi kalong kome apdiang jong jing armiat ko play pentep shanga ar baje romba shinong bodon buramoi thu I fe ar baje mstep yo myo jagathi ne kumno namar ban bu apo private hospital gide gelong yeng gi boduk bat ka bajentia gi ba sitam hadu kata ta shanong in le bat kumno in le shanong in ra kantin ka ba hadu ka kren ka me ong balung ngi hakaji start jofe kain ka ba phi pide banne abang ale ta hospital ndan jaka nga thong doktor ngan kit khli mga pendrong hapo woodland hospital andre ka sosi kalong lung badan po jo kame daptang asngi klat na ni ka slapathe anjay bulay ding dan haryngkat roi nagbanta kani ka jala dri what happening jung jing ki bangimat long yeng long sem ban bala ban jay bang ta myo shu ki khon khite bading le ban school la khangdam lut ngeni ong kung no ban bala ban yo kamai ka ji hayang sem ban pendap ki long yeng khamtam ki do ki long yeng ki bawan ki long yeng ki basitam ki ba tray mesti pam damit menta hapakadon kum kani ka benta jong ka jing khang kamdei ba khang khnang hnrei phinang ka jing khang kalong bang isepting bayo ka safriang kani ka jingpang yo ka por bat magum balong menta hapriang jong ka lockdown ding poi ki case di sausan spa sisne la ki ong la da play le ka mot kain ka banja mano ban kit khli yaka ngading ong manyang ong da yeng takhu shong chi da play ro mlong da khang ro mlong nginyele kumno hagani ka siula sabjira pru ya ka shnong smet hagabaula ai do khaw dai uphan umteng bam kasini slasha blue bat ka peleng sitri sekilai spat li kilong yeng ubalam bor lai thu ru bahadu menta kalakot hadu san hajar li kilong yeng ki bedai na nongkrong si ka baula no chingeram ngade uparlok boye jantam bat ki duk ki sup ki rangli ki juki ngade uparlok uban kanere la ki kte banyarap na bunta ki sem shling ki kup shling la kalong hagano no kadur kabaki kendo ya gajing ya nga ngandon hasanda jong phei na kren ni kita kentin hak to ko por
Day na marta ya ka juban nak kabanga ngalaklay hakmat jo fay bro. Mga niya don ringkat pagipaidbah nganum nam ta jo fay. Kanay kabanga panong yang bangan lay saudong jo ka konsusi ban kedup ban kene ban serput ban serpai ban yarap hakum mo ginigipor. Namar kaktin ko ang la kasispa tingka kaba firap hagapor kaba don kam balya kasi hatya tingka kabang anuan ban ay fay hagapor kaba film don kam. Day namar kata kaktin ko ang yarap hagapor kaba kitchenja. Kan mento ayu yang bangan ja naganay hagapor ngan mipat hagapor kaba sok kalong. Yam kamno. Ihap ban mi sakmat hakum ganay kapor. Ban pen yala ka turkmat de jama manong ya pay ki parlok nong mi khmat u emily jong pay udan hasna jong pay banganum sya ba ka weiro kalong ying kanyap thangan hapo kanay ka konsi ka jong ngam kren ka kam sabat nga kren ya ka kam pu ying jong lingap oi Son, bro, new, rato, ragen, hai thôi, đâu, thôi, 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 thôi,